Kaseng Voice of the People Party na pen Ursula Circle mentakasngi kalapen pau ya kajing kersan halor karai ka sorkar jalaban penjari curfew haki jaka khaput bat kari Bangladesh hadian bakaladan kajing yakhi ka bajur persya ya ka sorkar hakate kari Haga kerwa bala pha shikilat pathai khubor u joint secretary ka VPP badai pej ya kapen Ursula uba shembor lang renja ula ong bakom ka party kapen pau ka jing snokia halor ka jing pen pena curfew jong ka sorkar Meghalaya kitan khaput bat kari Bangladesh kani ka jing pen bana kalami menen ka sngi na usembut menteri rangba jong ka jala Meghalaya uba Preston Tensong kani kalawan hadian baka jingya khi pat ba ha Bangladesh kala nangjur kat hadu baka Prime Minister jongkari kala hap an phetri no shabari shu ula ong bakum ka party kam persya ya katei ka jingpen bana curfew Henry ka kentu ya ki pat ba jong ka than beken long ki bapet ngor bat husiar bha ha ki bakum kini ki por kham tam e ha ki kenta jong ka curfew Lada penjari ya ka curfew bat ombyang kisipai pahara hasilenter upot bat kipat baru kiyo thia lingai halayeng kala banong penban kajing ailat iki khar Bangla banwan krih suk hapo Meghalaya kumba kalong menta kamdon kanu kajing kata ya ka shong suk shong san hakithan khaput nakate kajing jia ha Bangladesh bat lasnu thu bakate ka curfew kalong tang kalat kajing yada kumta ka VPP ka kentu ya ka sorkar bakan penti kenai ka shong suk shong shngan jong kipat ba hakithan khaput badru ban pen khlan ya kani ka jing pahara ha ki bakum kini ki por ka seng ke kenturu ya kipat ba bakan nong ki basian bat pet ngor bha ha ka bakum kani ka kem